ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postem EA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol hakini ke number harum ke Executive Committee jang Khasi Hills Autonomous District Council hakar pusau teruk jumang arajar pusau klarai benam syasyu ki beriu bendang submit hagi dukan gudan hayodo ya ke negara la shim haga jingalang belami khaman lusim jang hima milim wa aina manik sim bekinoilam jang nyotrep yodo association haga jingkran begla pathai ko board chief executive member jang council uba penyai sing sim ulai tho bek jingalang klarai ru uba barok ke dukan ki bedan hayodo ki deben khang no shipo wuji man la kamien Uli thoru bagi executive committee jang council klarai ban pha shi phongun ki pulit enforcement ban yarap bikish phongun ki pulit jong usim ke hima milim ban pahara man la kamiet khna man yadai naga jing sha kendang ba jing sha prong ki dukan ki bidan hayodo te nakaliang jong ke executive committee ke jongi ke balai don lang de executive member in charge jong ke market nang tangi la khot gerbang ru ya pa im aina manik sim di paiem jong ke hima melim lai don dekat ru I pasan nong umlok hakaju kapor kila don ru kinong kit kam kumba saungut nakaliang ka hinyau trap yodo association kani ka kenhun kani ka seng jong ki nong yo kadi ka nong shong yo kadi ka kenhun ka bala jue trelang nakapor shakapor bat ka dis council kumno bangin ya wanra ka jing bha jing miat ti po yo te kata ka peningkong te nakaliang ka jungi ngi khot ya kani ka jingilang menta kani sngi kalong halor ka we ka mat ka bakongsan kata kumba pilai lingba ki social media lingba ki media report ki paper halor ka jing sha penpra bat sha khnra no kini ki yeng sa jongki nongshong bian hangte po lum survey ke bahap apo cantonment board cantonment area kuman spen kenmau pi nak kalian ke council haki katu kat ni benai menshua ni la khot e meeting ke bakapang ringkat bak ke hima melim ringkat bak ke session apo yodo ringkat ru bak kini kinru tuli kishnong ki ba markhap bak ke yodo banya kren banya tai halor ke jing mi ki jing snew ki babuan rukom ba kumno ngin la bante la kami kini jing snew khamtam abangi phai ya ka jing snew jong drugs te kani de kawe ka agenda ki bang kran haki meeting bladap but menta ka jing kasngi kumban benrap e ka meeting bladap tingi khot biang ban shim katu kan ni teliki rai ki badan kam na kamta ka yodo kani kalong ka rai ka beningkong ba nakal yang rejongi ngin penmi menta kasngi ya ka hukum leni ka order syaka hima melim nakamenta ban namsha shu ba kinu kidukan kinbu ye kinong sa leni kinong up haki dukan ki jongki te hoi ni suthu nakidau bam lakyar haki niki por bladap kidon katu kan ni teli kidukan kum kidukan shale si sausan teli dukan diary nangta sekini dukan jan ki belakwan ban kerpat ya ka hima melim bakidon ki jing ja syatu jong kitial ki jongki na kidukan mban si ban hap ai lat ban bu ikini kinong up ki ban sa itu kidukan te henrei naka jing don pat jongki ni ki katu kat ni teli kidukan bakidon ya kinong sa kinong up ka penlong ya ki weiru ki ba kin yo kabu ban syong ban sa ni po yodo te khamtam habide kini ke jingja shen menen kasngi ke ba kini ki brio ki basa bi an hang ni po lum survey la sha pen prano ki cakasa juki ni na kalian ke council ni la bu lupa ka jing mana ka raim tasngi banam sha yenu ru banwan penlong jaka sa hang ni po yodo la tu ke jaka na lum survey ki bla sha be menen la de yenu ru
kamut syabar jong ke yudu bakin wan ban sa ban penlong yang sa hang te yudu nginam sya te ya kani ngila shim ya karai menta but shen nakaliang hima kin sepenna but ya kini kibala don pat kibala sa daka jing ajing bit na hima te kamut nadu kashitarik uni bana jeliu kinam yo shu ban sa te but kumjuru nakaliang sungi kepaar ngila shimru yakarai ban nakaliang jungi ngin bu nong ap pahara nakaliang ka hima kibukum bakila don lupa shiphungut man kamit but nakaliang jungi ka disconsil ru ngin ai ka jinga trelang ba hima dah ka bangin yarap lang yaki sa shiphungut ki constable enforcement ban don lang haman kamit ban bu night duty hangtei ban shingai ka yodu te kani dika rai ka bangishim mentah but ka baar pan ngila shim ru ya ka rai ba kapor ban khang ya ka yodu kan dei be shipho ba ji damit kamut kiba penlong yo palat ya kata nakan yang jong ka hima kan sale ikabadan kam ban ai da kabating kat kum ki an ki kendon joka market act joka district council te but kani ka jing shim jungi ya karai nakamenta ban bu ya kapor ban khang ya ka yodu ha man kasngi ha kapor shpu baje kalong ru ka shibenta ban khangla ki kam sniu ki ban mi ha hang ni po yodu dan nomor nginam la bantip ki kam sniu ki babun menta let's say kan dalong ka kam khalai la kalong ka kam yadi di drugs la kalong ka no ka kam sniu hi daka bang ibu ya kapor ban khang be ya kayodu man ka sngi ha kapor shpo baje damiet mot kani kan pendu no ikini babun ki kam sniu ki bashim kabu da ki riu sniu ban penlong jakari dengan hang ni po yodu te kini diki lightly ki rai ki ba nakal yang jungi ngila shim hakani ka meeting ka pemerintah kublai